ठीक है। तो ये वचन हमने सुना है, जो दीदी ने पढ़ा। ये वचन ने कहा कि यीशु मसीह ने वो कहा कि खाली हम है रास्ता। और वो भी कहा कि खाली हम है सच्चाई। और वो भी कहा कि खाली हम है जो जिंदगी दे सकते हैं। आमीन, हालेलुया। यह धरती में आप लोग, हम लोग भी देखते हैं, बहुत धर्म है, बहुत ये सब, प्रभु, भगवान, बहुत सब। लेकिन जो प्रभु यीशु मसीह ने कहा कि हाँ, यहाँ में तो बहुत है जो बोलता है हम भी ले जा सकता है, हम आपको जिंदगी देता है, हम सच्चाई, पूरा सब भगवान, सब बोलता है, उनका क्या बोलता है, वचन है, ये सब बोलता है। लेकिन प्रभु यीशु मसीह ने कहा, मद्वारा बाहेक कोही पनि पिताकहाँ जान सक्दैन। तिमीहरूले मलाई चिनेको भए म पितालाई पनि चिन्ने थियौ। अबदेखि उसो उहाँलाई चिन्दछौ र उहाँलाई देखेको छौ। अनि 6। हाँ। Trai, me long Blei, Trai, nongbuh nongthaw, nongbuh long ïa kiei kiei baroh, Trai. Jisu, me Trai, me long ka jong me Trai. Me long ka shakri ka jong me Trai. Me long ka briew ka jong me Trai. Kaba me la phah Trai, ïa ka jylla ka Trai. Ïa kaba kin wan Trai, ka jaka ba ïakynduh ïa kine ki briew ka jong me Trai. Ïakynduh ïa kine ki khun ka jong me Trai, ka thaw. Ka kynduh, ka kynduh ka jong me Trai, Jisu Trai. Ka Trai, ba ngim long ïa ka jaka ka jong me. Ngim buaid ka Trai, ka bor ka jong me ka Trai, ba ka wan ba theh ka Trai, halor jong me Trai. Ki Trai, ka bor ka jong me ka Trai, ka wan ba theh halor jong me ka Trai. Ka mynsiem ka Trai, ka Trai. Ba ki la ithuh ka Trai ïa me. Ki la biang ka Trai ïa me. Ka Trai, ka Trai, ka Trai, ka Trai, ba ki la wan sha ka jingshakri. Nga duwai ka Trai, nga pynduh pyndam noh ïa kane ka jingngeit kaba rit ka jong me ka Trai. Nga duwai ka Trai, ka jingngeit ka jong me ka Trai, ka pynpaw ka jong me ka Trai. Ba me ka Trai, ka pynpaw ka jong me ka Jisu, haleluya. Ïa kaba kane ka bor jong jingdum, ka bor kaba ka trei ka ba kan da phet ïa ba kin long. आज दिनमा पनि बनाउनु भएको छ, तपाईँले महान कुरा राख्नु भएको छ। अनि विश्वास गरेर तपाईँको नाममा प्रभु छ। धन्यवाद छ, हालेलुया। रिबस्ती किरिया नामा सोन्दो कोतोरिया रास्ते। धन्यवाद छ, हालेलुया। धन्यवाद छ, हालेलुया। हालेलुया। महान काम गर्नुभएको छ। महान काम गर्नुभएको छ। हालेलुया। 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 प्रभु, तपाईँलाई धन्यवाद छ। हालेलुया। हालेलुया।